Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro sahisian yang sepai pi shaki Khubor kimat. Ngene phasha ne kon shap chi Khubor na kaleng ki benta chong ka Jylla. Ki nong de madan halanti ya kitat hajir road kila kerpat ya ka sarkar bakan wat yikilat kilinti ban penyo chakaben. Ha ki benta ka than jil road. Hendrai amban pinkria eki na ka di ka than kaba ki shong de madan baro shikata. Iwe I me iba nyopusan snam karta iba ju shong de madan ha kalanti ya kitat hajir road. Ilai thu ba wat haba ila kenjo ha kani karta idang haban bela kendoi jakpo. Hadian ba upun shinrang jong I. Ula kla no dang shen. Ha ka jinga kran bat unong dum Khubor jong ka bati CTV ini me ilai thu ba imshim la poi perkhat ba wat ki khasiru kin haban shim ya ka certificate of vending bat ong ru balada ki bor ka municipal kim sha ashu bandang shong de madan halanti ya kitat hajil road imban se ban chutrwa di churno da ka ba shura kakti katba karta kadang sha namarba amdan nongri nong sumar shu ye Ka Office u Executive Engineer PHE Maukarwat Division ha ka Arpukandai Tri Naitung Azapun Rio Kalaraki ya ka Jal Arpan Divas ban lekmen ya ka Jinglong Trai Jongishnong ya ka scheme Jal Jivan Mission ha kishnong ki bahap hapo ka Southwest Khasi Hills Ka Sarkar Jylla Klapen Pau Bakalong ka Bakloi ban Yaselong Khnang ban Weng ya ki Jingshep Ting Jongki Patba Halor ka Jingshna ya ka Shillong Roadway Project Lapentip u Menteri ka Sarkar Jylla u bakmi yakatana jungok kai Pyrthei u Timothy di Shira. U Menteri ka Sarkar Jylla bakmi yakatana karep karyang u Timothy di Shira ka lai potrik u Naitung Azapun Rio. Ula kentai ya ka jingdawa ban ajing kershan ya barok ki marab da ka baong baka Sarkar kan pelet jingmut ha ki wei pat kilat jingarap kum ki caka bu marab ha ki ko storage pat ki processing unit khnang ban yarap ikinong rap ban yakun ya ka jingkala jongkador ha ki marab bat ha ki yokihat. Ka Sarkar Jylla Klabtha ya ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited banshna pendap no ya ka subway harum jongka surok baladkut halat ingkot shwa ka shpotrik nailar Azapun Rio khnang baki kali kinyo banya lingba ka surok shilong tauki Buat hapedeng ka jing persha ia ka jing kawang tiagas ki pulit shwa ka public hearing jongka Shri Cement Limited. Usembut menjerang ba obak kami ia ka tenat kampo ying uba press tun tensong ha ka lai potrik Naitung Azapun Rio uloong ba ka jingmut jongka Sarkar ka long ban pene ia ka shongsup shongsan khnang ban ailat ia ka public hearing bakan ya shakmat karkum ka an namar ba kalami na ka jingdawa na ki babun balak ban peniyat ben shakmat ia ka public hearing. Ki pulit ke East Jante District ha ka lai potrik Naitung Azapun Rio kila ra no yaki noyalam jaka Jaintian National Council kata yo president uba Sambor Mi Lingdo yo general secretary uba Wan Shwa Suting but yo publicity secretary uba Meban Telang Suklan hadin ba kila lectur shakajaka ban pelong ya ka public hearing jaka Shri Cement Limited ha ka shang right stong kabala bu sngi ban pelong ha ka lai potrik Naitung Azapun Rio Haka step jong ka singi thoding ka live poetry Naitung Azapun Rio. Haka por kumba nrishteng ay minstem. Kitra jaka bat kinong rep na lum serman shnong rim. Kibatmu ban len shaka jaka ba pelong ya ka public hearing jong ka Shri Cement Limited. Man pensingaw ya ka sur bat ya ka hok ka jongki. Lakeno bakla sha pakhang limti haki pulit anda lapoy haka lat shnong rim. Haka ba ki pulit kilaong ba anam sha iki ban kiba persha manden syakani ka jing pesngau pat ba kani kadeka private hearing lani ka jing pesngau pat ba shimet umentri rang ba ka Jylla konrat kong ka sangma bal atakran ting ya ka Jaintia Students Union habak kentho ya ka jingbam yo ala ki kunhun seng bhalang bat ki pat ba kiba persha banya shib benta ha ka jing pesngau pat ba bala pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka benta ka Shri Cement Limited kabala long ha ka live poetry Naitung Azapun Rio ha ka shnong right stong East Jante District uba chain lang bare uwi ni kinong shnong na ka shnong tong seng nong kli uloong bakum u nong shnong jong ka than u a ya ka jingkrshan bapura ya ka jingwan jong ka Shri Cement Limited banbu ya ka karkhana daubilat haulum serman ha ka shnong right stong East Jante District
Kenang ba ki nong shnong ka ilaka nong kle kin yo ye ki jing mentoy but iki kam ki jam. Kilai tali ki dor bar shnong ki bakenthub ya ka dor bar shnong penthor ba golfling but kalum shiam kila menjur ban a ya ka jinga trelang but katna jungo kai Pyrthei. Kabala terwa ban shna pen itnat ya ka Shillong golf course. Kabala jutip pat baru dakamadan golfling. Kadi Business Advisory Committee chong ka Meghalaya Legislative Assembly haka lifeway tarik Naitung asa punriu kala menjur ya ka jing pen bet sngi ban pelong ya ka dor bar senrai ka basan sngi ka ban sedang naduk ka arpusal tarik unailar bat ka ban kun haduk ka pratarik unailar asa punriu. Ki noyalam jong ka Nihu Students Union haka lifeway tarik Naitung asa punriu kila a jing kershan ya ka jingthung Acting Vice Chancellor ya Professor SK Barik da ka Ministry of Education ya ka bala ajing menjur da ka President Jongkari ka Draupadi Murmu. Haka wei ni ka jingja ka bapen par nyang krian ya baro uwei urang bala du no ya la ka jong ka jing im ka jong u hadin bala subajur bala sha penyap dusman da ka ba sha pom da ka wai na ki benta jong ka kli haka yeng sa jong u ka badan hamaurong Port Asad West Khasi History. Kini par kilogi Khubor na kaleng ki benta jong kari. Namar ka jingki win jong girkhot jong kaleng persha ha ka jinga shong dorbar Raja Sabha. Lahap an penwai no tang hapdeng katu kat ni por ha ka singi thok ding. Balabu singi men pelong biang. Haduk ka lai tarik jong nailar. Menteri ka Sarkar Padang Ubakmi Yakatanat Parliamentary Affairs Ukiran Rijiju. Ula ong bakiran katu kat ni ki bil ki bakongsan ki balabu bandra ha parliament. Bad ula kentu ya kalyang persha ban pensengau ya ki jing e jong ki klam da penthut ya ka jinga shong dorbar. Menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ula kentu ya ka Sarkar Padang ban ithu ya ka jing shlei ka barang shen ha Upper Assam kum ka jingja ka ba pensengau khia ya ka Jylla bat kerpa ru ban pha jingaram na ka banta ban yo ban ai ya ki jingkershan shakilanot ki ba shakta. Ka ying bishal bakerpang jong ka CBI halakno kala rai penrem ya u Durgesh Bahadur Singh bala shathung kum u goods clerk ha Daryapur Junction railway station ha Raebareli district jong ka Uttar Pradesh da ka ba hukum man set phatok south stem kanthi laong ki Khubor ha ka si palai. Ka ying bisha Delhi High Court ha ka si thok dieng kala pha notice shaki pulit jong ka Delhi halor ka jingpan jamin jong usamla puli barim jong ka JNU ubala sha set phatok Umar Khalid ha kam kodma kabalaja ha ka jingkulmar ha ka than shate la mi ni jong ka Delhi house name arasara pho. Ka Enforcement Directorate kala pelong ya ka jingkhandra ha ki khat artli jaka hanong ba Kolkata kabadon ka jingadei but usabya chi data u MLA barim jong ka Trinamool Congress ubala sha kem but ubala longru kum umeya barim jong ka Bidhanagar Municipal Corporation ha North 24 Parganas District. Kakunhun jongki arpusawut kinongnya thuk na Shivasagar District Assam kila sakhi dalaki jongki khamat ya ka jingtua khandau ka jingshlei bat ka jingsha rongno ki surong na ka jingther ulaba ubajur Hamon District jong Jylla Nagaland ha ka khat pratri Naitung aza punriu shwa ba ka Upper Assam kan mat ya ka jingshlei Ngine phai manta shi Khubor na ka lengkiri ka Pyrthei. President jong ka US Donald Trump ha ka sngi thok dieng ula pen bana ya ka jingjob ka bakongsan ban pen kut no ya ka jingle thma ha Gaza da ka ba pen pau ya ka linti ya ka bala bu thong ban pendem ka sengle no Hamas bat ikiwe pat ki kunhun le no ka Hamas kala menjur ban e no ya baro artli ki benta jong ki riu pat ba bat ki shipai ha ka ba senshar ya ka Gaza hapo ka linti trekam bathmai bala kershan da ka Pyrthei ka ban IT ya ka jing senshar ya ka ni ka than shaka Palestine kum shibenta ka jingmanra ya ka shongsuk shongsan ka ban ne shirta ka Board of Peace kala poisha ka jingate na ka benta ban pendu pura ya ki tiar ya le jong ki sengle no Hamas bat baro ki kunhun sinking atyar ki badan hanong ba Gaza lakam present ka US Donald Trump ha ki social media katnat shipai jong ka US klapen mi ya ki jingtip bathmai halor ka jinghiat thma bathmai persha ya ki Iran da ka ba ong ba ki shipai jong ka America klapen phai ya ki photli ki chat kit mar haba pet ngor ya ka jingya ki chat bat ka jingdon jong ki shipai duriau ha Kylleng ka Middle East Unong akitin jong katnat kambari ke Iran u Ismail la penrem ya ka jinghat ma jong ka US ya ka wei ka ying sa breu ha Kishim Island ka badon shapang shati jong ka Iran ha ka ba laimut kirio pat ba kla du e ya la ka jong jing im
Kishipai jongka Iran kilai thu bakila siat daki drone persha yaki kitemsa jong kishipai ka US hashik Isa Airbase kabadon ha ka benta bashathi jong ka barin. Ha ka jing pemina bla penmi ha ki website kishipai Iran kila ong ba ka jing thambor ka long ban pinjulor yaki kor penmi boarding jong kishipai US ki kor penya lengsun bat ki office trika. Katu kat ningut kinong mikmat jong kari bilat kilapan pau ya ka jing sokia ka bajur halo ka jingmi ki jingkulmar ha Pakistan occupied Kashmir hadin ba ki riupat ba kla mensa ba donru ki balayam na ka jing thambor jo ki bor pahara ha Pakistan ka India bat ka Bangladesh ki yang menta halanti ka bakongsan bha ha ka bayade ba ka rai ban wanra ya ka jinga dei ha kisnem ki bansawan la ong ka Khubor ki jinga kran barang shen happening in New Delhi bakat haka kila thau ye kilat kilanti ban pentmai ya ka jinga dei happening ki artli kiri Commentary rong ba adu jong ka Italy Meloni la pen pau baka room ka long ka ba pen kre ban shimi ki senja man yada ye ki khaput jong ka Italy bat ya ka jing shingan jong ki nong shoshnong kuntup ya ka jing pen sange ya ka than Shenzhen bat ka Spain Kumba khasan ngut kinong ti daw yong kilayap at palat arpong ngut kiwei pan kidang sakut hadin ka jingthei chong ka methane gas ha ka pa daw yong ha surangi ka bahab ha ka Jylla Balochistan chong ka ri Pakistan ong ka Khubor ha ka sit hodim tigitu kilong Khubor ha kimat mtasi khublei pibaro. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.